Sin pada kini kapor ni pinang sobhaya pi saya kini kecing ruaya ro pat mani kejongi lengba katai ni gospel concert kaba layalam di ba melam pat ketim kejongi tinggi pinang sobhaya pi baro aki bapet ya kini ke video na kapor sa kapor bangi duai bangi kerpat pi bapin pu cing duai lam ta kejongi kam tam nam ta ketim jong ba melam bat yang hilang baro ki bangi ruai kini kapor kena mo blame doring kat lambat ni pada bangi dang ruai kena mempiru pinyo banyi ro ban krau banyak menilang bani hakan di kapor mar hakan di kapor ru I weri pi baro bapin yarapan pen share lang sikiwe ki para banget bagi laban yo ban page ban kemi ya kan di video bat komju bikin yo ban mat ya jing kerku ke jong play ha ka jing im ke jong ki ba ka jing im ke jong ilang baro hi bar hakan di kapor nge shwa bangin le chakmat ban li ban ruai ban ya ro ya kerta ka jong tura jong Jesus Christ bagi jing ruai praise but worship kan ka por ngan ko ban kan mau ya pi lembaga jing ruai sam ka bisi spa sau pun rio ka ban kan mau ngi kini ka ketien ka jong play ko ong ba to ya ro yo try to ya ro yo try ko men sim jonga kat bang adang im ngan ya ro yo try ngan ruai ka jing ruai ya ro yo play u jonga kat bang adang sa ka jing long ka jonga ngan ya ro yo try kini ka verse ka ban kan mau ngi ba kat bang idang sa ngidang im hang ni asla jong ni kando ngide ban ya ro yo try jong Jesus Christ ma dei tang mahu ubadei hok ban yo ya ka jing ya ro ka jing mani ka jong i kum kibria ulawan chakani ka perthai ban pen im yang apa pi te ipat ngin siu kaliang u ngim dan de we pat ngi laban siu kaliang u kak siar ko rupa ngi la ban ai ban siu kaliang ngi jing ai e ka jong u re de tang da ka download ka man siu ka bangin IT ha u ban ngi ya ro ban krau ya ka te ka jong u kam tam gi khun samla we wer kan ai man si me pi pinang ya ro pinang ban krau ka te ka jong tu na jong Jesus Christ ka jing kani ka ktin ka jong play lembaga gospel ke jong Yohanes kalau nong ko bakhat saw record bar phnyor ko ong ba ya ka jing suk na ino api ya ka jing suk ka jong nga ai api om kumpa ka ta ka perthai ka ai nga ai manga api wat ki khuslai na ka do no jong pi lem ni wat chep ting ikini ki kan tin la ong do try bo play jong Jesus Christ ba wai ka jing suk hanga ba api wat ki khuslai kamur wanam khuslai ki baro ki jong ni ko perthai ka jing shem ka jing jong pi hari shania tali ka ma jong try Jesus Christ ma di ba u ba ai ka jing kemen ka jing suk ha ka jing im ka jong ha ba ka jong pi ka jing roi ka bang ni kong ka bing roi ka ni ka jan mit kong om dan kat uci su bangan yaro dan ha u ka spa ka ba kham kordo ya ka spa perthei ka ba ka peneng ka long kham kor shu pa ni ka jing spa jong ni ka sla jong ni ka khando ma ting li ban roi ka ni ka por ka jing roi pa om dan kat uci su Om don haka perthai baro kat uci suba ngan yaro don ha ukas pa kam kordo ya kas pa boneng bahalo ya kaji sok u ai uji su Kristu trai ngada she jing hu hashade you know on da dukas babat puro ya kaji sobu ai uji su Kristu trai ngala she
hado play ngong kum ta da pi pet ya ka pertai kini gisi ba menta nadu ka jingpang nadu ka tama nadu ki jing jenjar ko ki brio ki ma ka jing im ka jong ki ada tholo da ka ktin ka jong play ber ngi i ko balanang pendap ya ka e ka bla tho ka ktin ka jong play ta ka da ko dan kam yang i bangin pen kre ya ka mesim ki donor ka jong i na mau jisu un sawan sai si sien ko unong tu haulo o par ka jing kli yang aba ni pi ka long hatung ila pen kre ni yang pan ya ki donor ka jong i na pi pet kini ki si matasha ki long ki si sha ki badap tang ka jing e sudah par ri wa nuk do jing kermen no tra jong i long ka jing kermen ka ktin ka jong play ko play jong i long ka jing kermen ka badan kami ngi ka long tang bangin nget langi langet na do ka donor ba ka men sim paro kini ki jing kermen ki long ki jing kerku ya ki jing im ka jong i tu ngi libar wai kini ki jing rai hakami unwan haulo o mentah kan tiu nam ya u belong utra jong i Jesus Christ hallelujah nong penim Buwan haulo bentakin tiu nam yau la toya kahagak santi agasingkai la toru hallelujah hallelujah Don bun lagru kilok kibai habri na jingai gai kidani na jing tepantan yang ya wai no ya wai Roban yo benta kabada kasa jonga ya komen ya komen ya komen ya komen kau kajing ai play Desha tang da kapor ka jong play ka balong ka bakraw ka balapan pen em yang i bahay ni kapor li barwais ko ipat ka jing ruai ka pen kan mau piang ingi sai sien abang i pet ikini gi si ka bamanta i pet ki long yeng ki rampe kristan pat ka pertai parok ka wai la da pi pet pen pet ka thama ka bagi le thama ka wei ka ri ka pat ka ri bali ki le thama di tang ka jing sung sarong ban pen i ka jing
cakoi pat kaliang iki jingpang ke jing stom gini ki si bamenta bapon ikiram pe ying kristan gini ki si bamenta gi ma de ke jingpang ke ba ki yesham ke jing im ke jongki pat ke jingpang ke ba kham shir kai gini ki si bamenta kalong ke jingpang ke ba kenjaman siam ke bapon ki brio ki shimno ya karai kirki ha ba ki dan ke jingpang ke ba man siam bar ki muat ke kamat ke jong pulai bar ke bakut iki kalong ba ki dekat ke jing im ke jong ladi bar ke jing dekat noi ke jing im ladi kalong ka pop ka basir khaitam ka bangi kum ki bring in samat bangi sia sia magi si ki khado beli ngo ong kum ta kwa ban ban kan mai pi nomor ba ha ke jing im ke jong i kum ki bring pun si mi ong sanu blei udon sanu trai udon kam tam ki kristan ki banget ki duai bat si bat men re ki mi oma de ke jing ker ku jong le ki mi oma de ke jing penim ke jong plei ki mi oma de ke jing pang ka ba kan jaman sim ka ba ki siam marwai simen simen ba imi pa im tep ki ba hieng ha sem kim tep ulok e ka lok kim tep re tang marwe hi ki siam ba dan tang wi u ba tep ki ta ki jing siam ka jong pi tau di Jesus Christ bo trai jong i dan kameng i bingin IT la ding in khot yu do download baro wan ong bo trai dan bat ngi udan bat ngi re dan kame ka download ka jong i bingin khot du ka man siam baro kana bo wan ba siam bat ngi ha gi si bam tan fi pe ki jing pang ki yeng ki sem ki pat ki pra palai ki pat ki pra mangim don yu try jong Jesus Christ ha ka jing im ka jong i mangin don yu dan kamin IT le di wanom ong ba ka jing duai ka jong pi ka long ka sep ei ka jing duai ka jong pi si sin ka si u play un su chupa bo un su kerku dan kamin i begini sha kani ka jing pan rai ka pan kan mau ngi ba long sanu atrai balai mesa jangai to wan manta kershan yang apa suai paro i yu long ki batalot ki baswai ban ga keren kam tam ki khun samlai ki ni ki si ba manta ki ma de ka jing kerdo kam ki ma de ki affair ki ma de ki ba penta ki ba pher ki ba ngim ki bring ngim laban perkhat ngim laban mundur le ngim laban sempang ri kan mau ha bring ki ni ki jing e ba ki jing le ka jong pi utrai long ha chan e yai wat yai khot utrai sawan ban jubab ye ki jing duai ka jong pi ka tin ka jong play ko ong to khot ti un su jubab e pi to tien ti un sa play ba to wat te pin sa siam yu trai jong Jesus Christ le ban rai ban shopping in rai ka ni ka jing rai an ban kan mau e pi ru na ka tin ka jong play ka ba ong na gospel ka jong Matthias ka lan ka balai ka khan ri ka bong bo play la ye ka tai ka prthei la ai ti no elo khum la kha maru ka jong ba ki ki ru ki bangen yo ki nom chat chu kin ri kin yo ai ka jing ba bom chukut balai ong kom ta mar bo kwa ban pen yem yang ba pi dan kameng i bangin shu wa ni utrai ma in wa de ka teng jong trai jong Jesus Christ tong ile ba rai ka ni jong rai sanu atrai balai mesa jangai Shanu atrai balai mesa jangai Shanu atrai balai mesa jangai Tuan benta kershan yang abaswan Kajing padur berteka talalo Paro palong kodor hame kasyon Shanu atrai balai mesa jangai Tuan benta kershan yang abaswan Kajing padur berteka talalo Paro balong kodor hame kasyon Uplay jong na Ukpa ujong naru Jing sius baba jing kermen ki bomdu Bela julong kakut bas kenyangan Upin pau padya laka jing slow pa Shanu atrai balai mesa jingan Tuan benta kershan yang abaswai Kajing padur berteka talalo Paro balong kodor hami kasyon
Shano atrai balai mesa cingan Tuan minta kershan yang abaswan Kajing padur bertekat halano Paro balong pordor kami kasyon Shano atrai balai mesa cingan Tuan minta kershan yang abaswan Kajing padur bertekat halano Paro balong pordor kami kasyon Iliban rai skoi pat ke jing rai ne por ke jing rai ka bakhat do ke bingila ban chem ne ke chkot jing rai ka ba ong usngo phala marwe nga yang de jing lengo yu jisu nong nasaret pale shau i kumyanga unong pop batingit pun sin yi ong bangi dei tangi nong pop ki bachot ki barem re omdan uwe ru ba hok an ong ps la jong ni khando de tang uwe bre u ba hok hania sla jong ni ka barte ba uta de tang jesus christ ubla shayap no alor ka ding pana nam ta ka pop ka jong ha ba pi de tang ma u ba hok ba de tang ma u hiru u ba la ban pen im yang ha ba de pi de wanom sudu jing kermen wanom ong bangalong nong pop ngai sai di ngai sai pam ngai sai di drugs ani ngai sai le ki kam ki basnio ba pin ong om tan chu jing pen im pi don ka jing pen im pi dan kami ngi tam bangi ka tin ga jong blai lang ba Matius lang ba khat we de khat ba ar fly ka kom no to wan hanga pi paro ki ba thai bat ki ba khia ka jing kit dengan pen jam pi blai u khat yang ha ba pi dan ngi khia ka jing kit aka man sem ka jong ka download ka jong ba ka jing im ka jing ha ki yeng ki sem ka jong wan sa ka jat ka ding pana un pelai ba un pen im pi ka ta ka de ka jing sko phala ka jong tra jong Jesus Christ ka jing sko ba ka jong ban pen im yang ha ba pi ngi ban roi ka ni jing rai ka ba khat do o so phala Jing lingo yu jisu nong Nazaret Malaysia ui it kum yana unong pop uba trita Slow pelan kan yai long jing ruai jongan slow pelan jing it non ben em yangan haji kiamen sim uduai uya sai batla uwan haji bisa setiap kumkasna katut damar to jongan slow pelan kan yai long jing ruai jongan slow pelan jing inon bedem yangan opa jing ran jonga ba
pelan, oh snow pelan, jing inon penem yana. Haleluya ko pa try Jesus ko pa. Milong usiem ko pa milong belay try Jesus ko pa. Ni ai ngo imi ko pa try yo ban mani. Ko mi belay try Jesus ko pa ba im ko pa try Jesus ko pa. Uba sngo uba tip yangi ya ka chim ka jongi. Uba yo i ya ka chim ka jongi. Mi i ko pa try Jesus ko pa hot. Ka chim ka jongi. Ting buồn xin yêu cô Padre nghĩ là bất số sĩ mi cô Padre chi số cô pa nghiệm lệ cả mòn cả trong mi cô Padre chi số cô pa nghĩ cô Padre chi số cô pa nghĩ lệ cô pa ban distance na mi cô pa ban jingai na mi cô Padre chi số cô Padre Padre chi số cô pa ting cô Padre chi số cô pa cả condemnation cô Padre chi số cô pa cái gì bên ram cô Padre chi số cô pa cả bawan cô pa cái gì cái chung iki brio cô Padre chi số cô pa ting cô pa jaga cô pa in commit chimi cô Padre in pet chimi cô pa nghe lệ ban jingai na mi cô Padre chi số cô Padre rồi cô Padre chi số cô pa nghe ai ngu cô Padre chi số cô pa nghe yo shai mi cô pa ublay Padre chi số cô pa ubadap na cái jingai ai cô Padre chi số cô pa de ka bor cô pa de ka dor cô pa chung ka ding phna Padre chi số cô pa nghe yo cô Padre chi số cô pa nghe ka jingai ai cô Padre chi số cô Padre ngadai cô Padre chi số cô pa nghe tip ru cô Padre chi số cô pa ba Teng ko Padre chi ko pa ngi du ko pa ka jing kermen ko Padre ka jing ka jongi ko pa ngi du ko pa ka jing chanya ko pa ngi tep ko pa ngi keli ngi bun ki jing keli ko Padre chi ko pa yanu ngin chanya kum ngin chanya ko pa ngi tep ko Padre chi ko pa yanu ngin chanya ko Padre chi ko pa ai Padre chi ko pa mi ko pa in ken mau ko Padre chi ko pa ba in la ko Padre ngin chanya ko pa tang ha mi ko Padre chi ko pa de ko pa ngi chanya mi ko Padre chi ko pa Padre chi ko pa ka jim ka jongi ko Padre chi ko pa kan long Padre chi ko pa de bengi shanya hami ko Padre chi ko pa ki ergyong ko pa ki bawan ka jim ka jongi ko Padre ngila ko ban ya le ko pa ngila ko Padre chi ko pa ban stance ko Padre chi ko Padre Padre chi ko pa ya rap i ko pa ngila ngin shanya ai mi ko Padre chi ko pa hangi telot ko Padre chi ko pa ka jilong mensiem ko Padre ni ko pa ai ko pa ngin shanya ai mi Padre chi ko pa haleluya Padre chi yang bansyanya ha Hoi katiang bansyanya nakapop banyo lay Nakapol banyolat nakapop yang no Jesus Sakapan yang nauji jing suk jing kimen ba jing Jing suk jing Kmen ba sai sing iliban ralang kani hoi katiang bansyanya
Giêsu Cordo tang hame ngashanya Kasi maghadyo pinang ng Jisu. Giêsu mingashanya lokbashi shangala Hashem Giêsu Cordo tang hame ngashanya skem Iskem begini kejeng ruai ya ro pat mani kejongi hakini kesengi kalau kejeng kerkui pi iskem mau beli kata ikamen sim ke pekodor kejong pi pat nangi duai nangi kershan ni kini ke channel bagi nang pan pemi show kejeng ruai ya ro pat kerawan mani kata kejong ruai pat pi ru pi dan kisap kejong pi wan ban ruai wan ban siman talang iskem ba melam in khot soba bin pedang soba pi kana pin berkerai kata kejong ruai jeng Jesus Christ ublen kerkui ba melam Tuai lem taga jong i, tuai lem taga jong i rubi nang laban hero, kerau taga jong tuai, bau belin kerkuru, ya kejeng im kejong piba man kasi, nama taga puram kejong play, amen. God bless you, Bon.